Kani kediga Batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kipat ba jong Karanikor Civil Subdivision, Southwest Khas Hills District. Kilamat ya shibun ki jing nakada ko jing thot ka network, ka jing bambiang ki tiar gitar, bat ka jing duna, jong ki nong tray ka State Bank of India Ranikor branch. Kumta ban sngotho ya ka daw jong ki jing jong ki pat ba ka ni ka than. Ha ka arpsaw trek mentau nailar arajar arpo. Ki dikhot jong ka KSU Ranikor unit. Kilalet ngo ya ka SBI Ranikor branch, ha ka balalap. Bagi pat ba kilahap ban wan yang lan hang ne nado kapor nyo beje mestem ban sai pisa na kabenta ban penbet penbiang ya ka jingdon kam hala yeng hasam wat la ya ka bang la dai ban ple ha kapor shpo beje mestem kani ka wei ka jing bakum ki pat ba nado ka than plang dilon put kro kilamat bat bun sen dalam badan ki kham ba ka network kamlong bat kani ka lakta bat penthot shibon ya ka jing trekam jang ka automated teller machine ne ATM nalor kani ka token machine hapo kani ka bank kalado labon banai menta ya ka ba amsyam lasna pan ba hadu menta kumjo ka printing machine bat ka jingdan kinong tray hapo kani ka bank ru dang duna ba habai nujor bat ka jingdan jong kinong songsnong bat kumba kalong menta dang don tang u branch manager bat sangot kinong tray la juret ya ka SBI branch hapo Ranikor panilalap ya ka jingbun jong kibro tu jaka bade ka jing doko jong kar kontrekam jong ka tu ka State Bank branch ke baran hapo jong Karanikor bada ka jing jurep jong ka sang lalap ba kinong tray hapo jong tu ka branch su kidan ta samut kata branch manager arngut ki cashier arngut PM bad ontang kata lalap ru ba ki kum ka ATM machine ba kam da tray kam ba namar ba ka jing duna jong ka dok hapo jong ka tu dok katany bat kumjuru lalap ba kidon ki printing machine bat printing machine bat kani ka token machine ru ba warna kelas ni madu haswa jong ka lockdown ka bumut haswa jong na match harai haduk mata umpat syam maramot satya tinglu i kijing jong pa ba jong ka tu godong ka than bulang i ru ya kijing lum pa ba jong pa ba hapo jong tu ka ban ha ngamla aban kani ka por kamlong ban lum pa ba harai ngamla ban kamo pa ba namar ni i bakum ki paba ai kimbanse banami namar ki hab ban like ki saban na ta ban penda bi kam juki nam ta ban pembang ki jino kan juki hapo yeng posan te ka ai ka baja pot kalong ba ni i bakadan gajing ale marla nakleng sarkar nakleng juki bor sarkar ha ka ba kim sem la paglan ni ka kya kasan di paba kantam ha ni por lai ni i bagi babun ki paba ki haba ki tray sis paksi ni NRGS ki don kam pan let say pisa re ka balngo pot kalong ba bunsen hi ki ba nak than pangilon pamopra berkuy ki jaka pa kanjngai ba don kam dia ki dat lai sabenta bunsen ku wan Ranikor ki hapan samit no lani ki hapan let phai thli no namar bunsen hi nalor ba kimla banio na kada ko jinduna jikno trai ka jinduna network bat kumdu ka jingpoi duna jaka pisa hapo jang tu kaban tenak lan jungi ku mangilakran di bor sarkar bana kini bran ladab le kran ru le kendo ru chairman joka megala cooperative Apex Bank ban set up ko ga bank jaka Apex Bank la hati jaka bat kar haka jing kran jungi omru ba ladab ban le survey kengi kentu yu mag e untuk lar ba de kene benta bat kumjuru ya ka sarkar jala bahkan pedlan ban pengkloi na tam set up ya ka bang thamai hapo tu jaka bar ka ju poru namar ka jing duna na ro ka po jung tu dong thain ka blakta na du ki bang bat hakiwe we ki kam kerki te nak lan jungi ru ni la kentu ni ko ban kentu sem ki ma mahram bu de ban long kham koloj mensen ban ai ki jaka haba namar ni so ba ki dan ki company mobile habde be kini ki to ki bala persang ban set ban kriang ni ki to po tu hapo kutu jaka rai gadan ka tip makino gidaw gadan ka jing bom sotu bat usim juga maram te bode ka neru ni kentu usim bau de ban pendem ka janjar ki kun ki hajar jong ka hima bakti parado parasnam juga im hapo kadang ka thain bordar nang ban la ban wengi kini jinge bat habade ka neru habade ka jing duna po juga SBI branch Ranikor
ni kentu i bor bade pe balakum dong ki de ban pha diam i kinok trai pha su su i kinok trai ban khambun bar kum juru ya umal e bu de ban tuklar lam nang ban la ban weng no e ki jing e ji pa ba tu dong ka thai mi yo i ba kadan ka jing lum pa ba bat kani kam de ka sin ban kom ha ki por ha ki tayo bla da bru kadan ka jing lum pa ba hapo jong tu ka ba ka tu ka bang hapo jong ka stip bang hapo ranikor harai ngma ban kano ai pa ba la da kadan ka ji pun khen ka social samsung na kanu no harai khmang ba ki pa ba kin hun ba khmang ba ki pa ba kinam lek phai thli sigi ngisan ni kan tu bor sarkar ki bor strek ba ki dai ban la ai no maror khmang ba kanum don gaji lum pa ba ba khmang ba ki pa ba ru kin sup ha ban pendeng ki jitu kam juki ha bede ki bang ba kham tam rai ha ba ki don kam ban sai pisa ha ba kum gini por ha kanu no por ba ki sis maki sa